Na kabenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrei ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stan Leroy Construction kabadan hasenda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnreu bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnreu nyo. Ka jingwan poi jong ki jaj sim ki balakot bat tip kum ki amor falcon, ha ka sunong umru Haribhoi district, ki balaong bakiwan nakari Siberia, kalong ka aka ki bakampla ban perkhat ya ka jingklan jong gine ki jaj sim, ban kan mau kendiang ban poi sya kane ka jaka man la kasnem. Ka balong bej ru thik tang ha kine ki benai. Henrei ki nongshong shonong hangne, ki laong bah kane kasnem ka bamenta, kine ki sim ki khamduna namar ka jingduna jong ukber bami ha kane kasnem. Kaba kampala kalong babaro shisngi kine kisim kimdon hakane kashnong Henry ki yaj keleng ban lej watbam Henry ondala janmit kiwan poi betik hakane kejaka kabadon kisit ki berben ban penlong jakathya ban jathai nakalian ki nongkit kam jong ka Haribhoi Environmental Development Forum ha ka jinglej pej ya kine ki jaj sim kila kentu ya ki pajba ka jala ban lej sakhi ya ka jingwan poi jong kine ki sim amor falcon bat ban ra khubor de shakiwei kaban long kum ka jingkan tiu ya ki kam jongo kai perthai Haribhoi district ya kane ka kanhun la yalam do ba plila tiuso ubriu chairman jong ka forum bar uba marvelous pede ubriu secretary ka forum rengkat bat kiwei ki khot jong kane ka kanhun to ngilawan nang ne po ka snong umru kana ka snong umru ngone ke ngila poi ngilai ngila pek gini ki kibek gini ki amur falcon ba ki ong sia ki long ba itanat do kata ngilai yo I ka jing itanat ka jing bon ka jong ki nre ka bangi keli mene ne ki volunteer ki ong ba mantau snem ki duna re hangi ki bangi yo I ka ni jing her ki badon hang tei sia kamde syuk bala duna bala ki labon bat kalong syak ba itangat ado kata ngi kerpat ya ka sarkar yang baka department yang ka tourism mo baki di ban le I no ya ni ka jaka di ban penbiang yu surok kali di ban wara ya ka development hang ni kenang ba kini kisnong hang ni kin im wa nyitip baka de ka border area ka jing syak perthut aki briu jong ka asam re ai baka sarkar jungi ka di ban pek ba lo jong ka ni dak kerpat namal kan ni ka jaka ka ba itangat ado kata bakini kisim kiwan nakawai paka perthai kiwan hakani kari ka jungi kiwan ban pelong ya kani ka jaka ka wei ni ka jaka jungok kai perthai ka baitanat ba te ngim doni ai ban noh ni na bangila pek ya ka jing ibang ki jungi ni kisim ni kwa nak Haribhoi tourism bangin promote ya kani ka jaka bangi khot ya wer ki nok song sunong bedon hapok kari khasi jantia hibro ko wei bat sabar jong karo bakin yawan ban pek ya kini ki amur falcon lani kita ki kibek ki bawan mentah ni ki bedon hakani ka sunong umru hang ni uni ubnai bat hadu ubnai Disember hadu ka siteng bena jong Disember kini kisal jano nang ni tina makata nga khot nga wer ba kinwan ban pek gini na makalong sya ka jeng hun hadu kata na mar ba kidi kisim ki bawan ki wei pat kiri bat ki ba kinyo I ba kini hajan kilong sya ki ba itanat ki demru ha kini kisit yang ni kalong ka jaka kai ka ba itanat kadon kamadan nang ni te nakaliang ka jongi na Haribhoi tourism ngila sungkun habang ilawan ban yu kejat ya ni ka sinong bat ban yo ban ya keren ban ya ai men si mi kinong som sinong hani kinong penya sinong hani kanang bakani ka sinong kan kiu irat hakaliang kakam jungok kai perthai tang ini ikentin nakaliang ka jongi kuble sibo